Shubor nakaslem jong unong san Hima. MLA Kanot Shillong constituency uba Adelbert nongrum ula ujor Pyrshah halor ka Kyndon bathamai balapanmi da katanat kampo yeng ka jela kababatha badeban Pyntem nirwai ya ka jingrwai Vande Mataram kabadon henril tali ki Dkhot ha Baroh ki jingalang sorkar ki jingalang patba bat ki jingalang Jong ki school katay ki jing batha kadai ka balapanmi da ka Ministry of Home Affairs hau banai rempang kapan iya ka jingkala na karukom ka bamenshwa bantem tang yaki artali ki Dkhot baningkong jong ka jingrai balathau da u bakim chandra chato padya katnat kampo yeng ha ka hukum jongka ha ka hendru trik urempang kalaong ba ka jingrai minta ka kanthop ya Baroh hendru tali ki Dkhot na ka jingrai tanrai Habakren hakinong thok khubor hadin balaya kendo yo Chief Secretary u Dr. Shakil P. Ahmed uba nongrum uloong ba ula IT ya ka shithi ka bakintu ya ka sorkar ban register ya ka jing Pyrshah ka Jong Pyrshah ka jing batha badang shen bala penpriang shakitanat bat ki office ba pher hapo ka sorkar Meghalaya nak benta ban but renti ya ki jing batha jong ka jing roi ri lingba ka jing pen bernya ya ki jing roi bapura ka Vande Mataram MLA Kanot Shillong lapan pau ru ha ka shithi jong ba ya ki artli ki Dkhot baningkong balatho ha ka ktien Sanskrit da Chato Padhya lapadiang kum ka jing roi riu lum da ka constituency assembly jong ka ri India house nam shija khandai spa sanpho ula karpa de ka sorkar lingba usimbot menteri rangba bakan pet ia ka jing batha ka babyang khnang ba on pen sawa tang yaki artli ki Dkhot baningkong jong ka jing roi Vande Mataram Hakani ke janmiet ngawani kendu yau Chief Secretary Jong ke jela Meghalaya ban penpau lambak city ba ngador ke jing Pyrshah ke bajur halor kani ka national song Vande Mataram ka wala kentu lemba ka order naka government of India ban lemba ka Ministry of Home Affairs bala kentu ya ka sarkar jela lemba Chief Secretary ban Baroh ki government department badai ban shimbata lemba kani jingruai national song kabdi Vande Mataram hakindo gino ki government program te bat alapan pauru bagani kalong kumba ngiting khu no pat bat ki wei pat ki badon la ka jong ke jingai ngidon na ka India kablong ka secular country kari ka ba ngidon bon halaki jong ibanta ka bangidon la ka jong ka jingai bana kuat pen mau ru mani city ngala banjur ban pen mau ba artli kini ki stanza kita ki Dkhot na kani ka full length version jong ni ki jingrwai Vande Mataram ngaya ha tang kita ki artli ki bandon no ka jingta ha ka bani ki jingai te bat ya kaniru latho lemba Sanskrit dau bankim Chandra Chatterjee bat lapnyang yani ka national song da ka constituent assembly kharkhandai spa sanpho bat umdon hey hagobidei wani national song ban kenthuk apo constitution jongkari dei halo tangan rim ngalaban kia bangla kentu Your Chief Secretary banle yang kata correction hawan penbej yang ni government instruction bangani ke jingruai national song Vande Mataram kadi banlong bit strictly tang ini ki artli ki stanza bang on rakti nongway not beyond mur kapdei pat banya shabar palat nakini ki artli ki Dkhot ti ini di makwa penpau nakalang jawa kubli